ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kinong alam jok New Trap Youth Council hakala singi ublay ke Hendro Trik Jembang Arja Apsau. Kilay obat kumbak khatsan hado arphongun ie kinong di drok nakathan pulu ter shadu dem senyong katba kidang yedi pelen yu drok hakija kapat ba. Na pedang gini ki arphongut kinong di drok marshiteng gide ki barjala bat ki wei gide ki jai bendriu nakerni ke jala. Hakijeng kran bigla pthai khubor Presiden ke HYC uba Roy Kupar Senrem ulong hadian baka sengkalayo ke jing ujor bagi don kinong di drok kiba jumulien bandi pat ba yu drok. Kaseng marmar kalalej ban bat ajing sneng yaki daga bapa bat skor. Ulong baka jingbat jong kaseng yaki nong didrok kalong ban ajing sneng bakim day shu ban didrok hagi jaka pat ba. Thấp nè thấp cho. Nakaliang jong kaseng kini ki banai ki beladap plaswa ka election ngiladon ka jinge kendu yo minister in charge jong social welfare bat kumju ru jong ka law department akaba nakaliang jong ka sarkar kala pentip bakadon ka policy ka jong ka belawan ra betik ka bede bakani ki jing ka benta ka bede bu trucks ka jing sha bangi yo ka policy ka bodon hakakot ngila sngo komen hadu kata-kata andre ka ba sosi kalong ba ka jala ka jongi ki policy ki shu sakut tang ha kakot bat kisyu sakut tang hikiduli trekam hapo sket triat re omshem lala ban pentrikam hafil lane hapo hamadan ti nakaliang jo kaseng ngiso bakani kadi kajing lasting nakaliang jo ki bos sarkar ti ngishim long bakani kerua ban kentu ya ka sarkar ba ngobha pentrikam ki policy ki ba pipila tha bat haju ka por namar katu policy kala ong ba kidi bendon ki rehab center man lagi district kala dala ban pentrikam ki rehab center jo ka sarkar man lagi district kemut bagi kun samla ki jongi kiba trang shisha ban kela kinyo ya kala ban kela kuma kalong menta kya ban let sabar jong kejela nam ta ban yo jing sumar te kalong ke ba kinomla ban afford te ngi na kalian jong kaseng ngi kentu ba pidai ban tentri kami ka to policy ka ba pidan ngi khmi lenti ba ki intelligence wing jong ka bor pulit ki bor jong ka sarkar ki ba dei ban te la kam ka anti narcotics task force ka dan ngimtip kai ka ba kile ba ukhna uberit betang khatnyo du khak prasnam kelasuk yo ban yo drugs kidon ki boong yangi batang syuyat halenti apo pulu hak nu por kiladon hi gibri ki buan terwa yo drugs te ka jingkeliu dak jingkeliu bahe ya ka sarkar bat ya ki bor pulit khamtam e kai ka ba pipile balada ki ni kinong de kinut bandi yo drugs pelen yang ni apo pulu kai ka kam ka ba pipile kilada pimla banle ya la ka jong ka kamrang mut kam don jingmut ba pinbat yo tu lakam lani ka bor ba pindai kita ki bor pulit lada pimla banle ya kata atrai kala bah ba pin IT hakinu pat ki bor lani ki kenhun ba maki kin le ya ka kamram ko jong kini ka jingbat menta ka singi ka lain pulu nadu na pulu du ini linti balik support dam senyok ti ki basa pat ki di jak ki bri ki bawan na keleng ki jaka singi ngila ya obat kemakhasan nadu arphongot ai ki bri ki bodon benta ka jingi di ha ki jaka pat ba ti ngila kami ngila wanra iki sejaka ngila sneng la krawi ki bat hadian kata ngila pelat bat bun ki kila kular bakin syem kila kelenti bakin kelano na kani ka jinglin ka jong ki bat ngi khmi lenti bakata ka jingpa ka jong ki kan urlong bara ka ju ka por ngi kentui ki khmi ki pa ki bahi ngasem kum ju ru ya ka sarkar kreban syem ka jing ki kum ka jingyo jingbat jongi mata singi imat ka dei marshiteng kidon ki ba dei ki trai jela ka jongi jing isnei kidon lok khmi ki bedei na ka jat benriu ka jongi ki balangop kidon pat ki weiru ki bedei na ki wei pa ka jat benriu namar ko mangilap on ha to sngi apo mot fran kajaka ka bade ka kajaka pedeng jong ka sor shlong ngi i bagi ki brio kia do mentak badi bat hajan jong ki don ki bor pulit ki baya shong ban penyat ya ki kali ba kum juru ban duty ngi i bagi ni ki brio kim tiang shu bat ki bor pulit na ka de ga jing ken sting jong ki bor pulit ba kim jule ban te lakam la ne kunu ban be ya ki na kini ki jaka pat ka tingi kentu ya ki ba ki de ban le ya la ka jong ka duty la ne la jong tamram bat la da maki kim la ban le nakaliang jong ka seng ni haban wan na kapor sa kapor bat
ngi kentu ngi kwa ru bakini gi brio di ban sutu bala dangi ngi sim ya kakam kelada ka jai kabaka seng kan le ban file ki bobunjat ki KSA persya ya ka sarkar la ni anu persya igni gi brio ba don benta ka jingi khayi ni drugs kemut ka police department bat ka sarkar ka ban sim ni ka jingi